Keblay yipi bro saya simpat ke step besuk bakmen yipi bro ti ki bro kiba haka jing im jungi kum ki brio ngaju ong yipi bro bor namar ki don kiba bu jingkeli ki jingkeli kiba amla setiaban ban muddur long haka jing im junga simet henrei babun hi ngi nga balai banga ong ipi kata bangi la sya elam bakla nadu nongkong nga ngamdi utaw nong itu lupa lam ler lani ban hikai ki balam ler pikeli ya kita ki jengkeli babun ki bu jengkeli ya ki ba don teng ki ba mla raban ban pediang ru mo henrei kum ya ka ki jing pen sngutu bakla ya to sik namar belai ngan ong ipi lada ya ukna spos nam la ban ai keran matrik kesem jing ya manta ki ngan ong ipi ngan keran ni kejing sisya kan long ke bamong pat ipi lada ngajubat ya kata kan long ke bamong pat wat ikinong keliru namar belai ngan ong ipi lada pi keran ni kata kajing waino ngang ong ipi ba kadang dei tang kejing sedang na bentak kejat ben riu jungi kumno pini keren ya kita kajing waino namar haba kadang dei tang kajing sedang kumno pin keren ya kita ki number 666 haba ya ka bible ru pim pulia bha kumno pi sunget bet tangi ke ka ba la saya lam baklai pi kani ka kata ya ka ka bor perkhat bat ka kata ya ka jing sya elam bakla ka kata ru ya kinong pensngutu bakla kumno ka perthekan wai wat ka ba ublei ulakular ru ngingim sngutu te dena ta kataung ong ipi ba to yai imsngi hak kten ke jong ublei to da pulie to da perkhan puson ki ba ublei ulie yangi kalong ba ngingin du sngutu ngin duriap ya keten jong ublei but ya ka ba ublei ulie pinom sngutu wat ngaru kan nom sngutu nginom sngutu ngi kibreu nginom sngutu hanre ngin pet ngi yu itang kidak kisien kidon kiban saja dena takataung ong ipi ndei ban ya thu ya ka ba ngimtep bat don teng kibreu ki ong ba ngala poisa beneng ngalai kendu yo jisu kani ka baro kam bha pe kam la ban long ban ngimla hiru ban sngutu ya kata ublei uwan hakitu ki pokot kerpat yo ublei uwan hakitu ki brio ki ba duai yo ki duai ha u handai ublei uwan ru hakitu ki ba yaisha ublei uwan hakitu ki brio ki ba imdok ka jenglong musim namar kitu ki brio ki ba imdok ka jenglong musim ki ba dap da ka jing isnei ki ba don ka jing itiplem ki ba don ru ka jingle isnei ublei udan ru haki kata kamut kamdi tang ya kitu ki ba smart le jing eseng hanrei ya kitu ki ba le isnei ru da ki kam ublei udan ru ha ka jing im jungki dena ta kata ngim dei ban ya bisar than para brio hadu kata bangin ya kedokti iwe kamut ublei udan ru ha kinong sensar mo kidon kinong sensar ki badon bor ki ba le bor dan ru kinong sensar pan ki ba le isnei ki ba le ret ki ba isnei ya ki baret ki ba isnei ki badok ti ngim dei ban keno para brio handrei ya ka ka imlang salang ngihapan ya keran lang ngihapan ya share lang lada kadon ke jing bakla kum kibrio ngidap tang da ke jing duna ngimdei ban ya theo pat ya kata ngimdei ban ya theo namar mano bala ban biang baro khoj hi ngi dei tang kibrio ngide ban sngutu bha yala ka jing duna la jong habangi kran baru kanang don ru ka jing duna habangi kran sniu lelei kanang pen isu ka jing duna dena kata kadau ba ngi kum kibrio ngi di ban long kibrio ki bas ngutu bha tam ya ki parajat ban rio lojong ki bangi penon kam ya keju ketien thali ka kran ka khana da ka akor ka buram
kamde ka babha bangi ngin pelat deki eki kentien ki bakta madyong kamut ka jing temsi jonga marwei handai ka pen I ya ki babuon pan ka jing sngosi mo namar bale ha ki bapet hot ki eki ki ba ki bru ki le kamut lada ki temsi kum haki social media lani ki kran ki kenten bapo apo social media baro ki ba yu I hapo social media ki pet ya kata kar komlong jongphi bat kila dep tep hiru ya kata ka jinglong jongphi dena ta katau ngidi banlong ki basian ngidi banlong ki bastan ngidi banlong ki bru basngothu ngidi banlong ki perkhat janai ki baro ti menta halor jongki kentin kiba nga kentu kan phami phi ti menta ka singi ngan pulie ka gospel kat kum u ka sam ngan pulie ka sam mo ka sam ka ba ndrupusan ka dekhot ba phra hadu bakhat lai ka sam ka ba ndrupusan ka dekhot ba phra ka dekhot ba phra hadu bakhat lai Kibri baro si pertai kilango bat kitieng ya kidak kisin jongme nami ngi semngi ken hoi risa ya kikamba bamelale mewan jungo ya kakhandeu bat me ai ya ka me pensaiso sibun ya ka kawa beneng kaslei de uslam ban penmi yo kyo katkum ka jing thumu jongme mi ai kerhai ka haki nur jong kakhandeu ki jing at kin samadan kilap rau kin sa penjam ya ka bat ki jing thung kin roi kin san me pen phong pang snget ya ka snem da ka jing bha jong me ka jing pahu ka but ya ki din jat jong me ki pen tha phlang kari kan ja ki jalei da ka ki lum ki pien ya la de da ka jing kemen ki madan phlang ki kup ki sem da ki kin hun lang bron ki them ki riam ki bej da ukyau ki arisa yerwai lang Syarda kajing kemen kani katin blay ti baro habang yu osnyaw habang ipulie ka Bible pulie perkhat puson ka ka bangang ngang pulie yepi bali ba ki donru ki farsi ki donru ki ba ba kran bet ya ka kentien ba bet ti hendrei gawai kalong bet ba habang ipulie ka Bible kidan ki bala ngam jelio bha ki sngotu mo kamlong hiru ka farsi pan kalong kajing kade ka ka batheu jingai ki baro ki basngotho ki la sngotho andre ki bom sngotho pan ki ong ni ngi tingim sngotho re kajing pule jongphi de na takada haba phim sngotho te wan ngan hi kai te de na takada kamdan kajing du nong jonga ban hi kai namar bale ba ngimla ban ong bet ba ngin hi kai bale nga so ong bet na ka yau khna spos nam mo ban ai kerdan matrik namar ba kumju ya ka jinget kristan lada kim hi kai ya ka jutang barim bakin hi kai direct ya ka gospel kalong ka ba ya ka dat benru jongi ban sngotu kalong ka ba kadena kata katau ken ba haba ngim hikai ya ka jutang barim ting hikai be ka gospel kitang long ha ka jumut di perkhan bat kim sngotu dena kata katau ka jingit kristan ka kamram jongi kum kristan bat dena kata katau bale ba ki ong ba lada hikai ka jutang barim te kadon ka jingma mo kadon ka jingma henry ngan ong ipi ngala ban hikai ka jutang barim ru ngan hikai ka jutang barim ru namar ukhna skul haba ulej umla ban ke direct bat syakradan matrik wahab sedang siwana nursery pre-nursery nursery KG1 KG2 kata kamut kade ka arkom jongi kibrio bangin yo jing hikai nadu basdang insa sedang kata kade ka kamram jongi iwe bangin yat katkum ki kendon lada menta ngang klem pendap ki jing puli ki don ki ong ba half qualification is so dangerous te dener takata ba hot kibreu kila ban kran ban penno man CMP kila ban tem mi kila ban ben mi kila ban brengam mi kila ban de ayuyup handrei ka an hapertheiru katrekam ka anya pertheiru katrekam
Bat bonsin hi kayeng bishar borobor shua bakan ai kano ko bishar ru. Ki ai shua bakin ai ke bishar bahong. Kimde kita kinung bishar ke ba shu bishar kelam tip. Kita tip mo. Denak takataw ba bonsin hi ha kajing im jongi banyat kelam ka an. Kalong ka bama. Dade ka an blay ni ka an beriu. Ngi em ha perthei ngi hap iban ko ngo iki ai baro. Handrei ka syong hala ka jong jing sngoto ti haba ngi puli ka Bible ngi de banda puson ngi de banda perkhat baha ngi de perkhat janai ngan ong nang ka penta ka jat bendriu jongi ka jat bendriu khasi ka jat bendriu new trap kadang de tang ka jing sedang kam de ka jing waino jong ka perthei kadang de tang ka jing sedang ublei u ie ya kani ka jat bendriu ukwa ba kani ka jat bendriu kan kala ka bamut ublei udang ie ya kani ka jat bendriu unang kwa ya kani ka jat bendriu bakan kala ka bamut ti de na kata kadaw ba nga soong ba kanang de tang ka jing sedang tang kini kentien kublei sibo na pipo.